Kubli pi baro chaka tup kubor jungi ka Don Bosco Media Network. Kimat ki bakong san kilong. Namar ka jingpen bena bala bandon lockdown shim kabu kinong di marbam hayaudo. Inyotika yada COVID ki MDC bet kinong tre ka KHADC. Sngokia kinong song darang halor ki tiar tes COVID jong ka sorkar. Bala ban kang ye kayaw lada ki pajba ki metre lang bet ka District Council CEM KHADC. Tementang ini pais ki kubor ki bakambanya. Nakaliang ka sorkar kala ajing penpena bakala ban shimrai ban penjari da ka jingkhang dam ka jilla lada kamla ban tela ka mi ka jingkiu ki nong pang COVID-19. Ya kani ka jing penpena lai ipat ka jing shim kabu jong katu ka ni ki nong di marbam ki bla penkiu ki dor ki marbam mardi hayo. Kadaw ba ki ay kalong ba umdan mar ha Siliguri ba don election ha West Bengal bat kum ta ter. Nakaliang kinong ilam ka KSU Jayaw Circle hapo ka jing ilam u chairman but vice chairman Farmer and Consumer Protection Cell ka KSU but kinong ilam ka HANM kilalit banya kendui ka deputy commissioner makin shim kya ya kani ka jing shim kabu katuk ani ka bala ban kata pa di kibun ki balang ki ba im jakpo nakakamay belasngi. Habak ranch kilap thai kubor nakaliang u president ka HANM u lamprang kharbani kilay tho ban nakaliang i DC i kubur baka don ka jing kiu dor ki marbam hinrei kani kamdei pat banlong shabapalat. Ulay turu ban nakaliang JDC lakular ban shim kya ban penshitom iki bishim kabu. Nakaliang kaseng kila pentipru balada kini kinong di kidang shim kabu kimban se ban khang talai kini kidukan. Hasliguri dunamar. Balai hasliguri dunamar katba ngayu I menen utu mahajon hapo batisi tibi wong wat kuslai kamar kapohu. Berkawai hana badon election sa West Bengal bat sa Assam. Nga balay badon election sa West Bengal bat Assam balay pinsim kabu na mekli ajungi dapat kiyo to kimar kimata. Tekum kaseng isutu bagana gadai ka isu bakta isya ya u pajba nang susong jala namarang I bahane hagari jungi 90% dari bedok. Udah bakam jam. Long sutu bagana ka jing kudor yang mamde man kapor kalau ka si kadai ya kini ki nong bala ya kini bakam jam. Tingi so ong ba ka sarkar ka dai ban simkhia ya ka jing dawa jung seng leng kumta kum ko seng ka bapai ya duk suk u rali juki pajba ang snong gim ban se ban hapan ya besikmat. Nakaliang u vice chairman ka Farmer and Consumer Protection Cell ka KSU already on nongrum ulay tho baka seng kalai iya ka jing shim kabu ban nakapor sa kapor ka bakta si shay ki baduk basuk. Day hagan ikan nongrim kaseng kalai yeng rasong ban long kasur na kabanta ki pajba ban pensngo pensnga bi ki kya kason na kaba ajing mod EDC ban shim kya ban penbiang ka priceless habaro ki dukan marbam kna baka dor thiet kan long salon sar ya baro ban num dan ka jing kya shilyang na kaliang ki nong de ni ki nong thiet. By day ban pabu bin no digi priceless ante po CEO du ante hapo baro ki dukan ni nang ba terkom dir kom thiet digi pajba panya salon sar te na kaliang ki ila ong hiru ba incem kia ba ladadon bino no jing ujor ila menon men file komplain hang yang waktu dor cinta punya waju yesit ni katan sta mata sini hit kat kasta nanta kau barang ni kit kat wi konso katu kamju nah dan yesit kat wi trako ni kat kasta grupo mentangi yesit kat ndai salai ko Kiong kan sadon kesrak bam semar maruri Kinong song snong jong kadarang ki sngokia halor ki tiar tes COVID-19 jong ka sorkar hagabakim don ka jing sngohun halor ki report ki bakiyo habayade baka jing tes yung niu knyang jingpang. Habakrench ki lap thai kubor uwe ni kinong song snong ula ong baki pajba ki don ki jing bam sngohun halor ki tiar tes namar bahaba ki pajba ki tes sa snong ki yo positive hinrei habaki lej ban tes sa shilong ki yo negative. Badai hakane ka rukom balapin kulmar yu paj baga tika shnong bad shu ulaong baka jing duna jing corona care center kalapin shem jing e shibon yu paj ba hakaba kitu ki bayo positive kin hapan ya salang bad ki bayo negative bulaong baka ni kapin kulmar jing mod yu paj baga tika shnong kaman ka banga don ban pen pau man ta kalong ba yakini ki tier test ki jong sorkar ki ba don sini ki ba kila adap ban test ki brio ki ba shani ndai don pat ki brio ki bom hun bat ki bom sung hun ya kata ka jing test jongki shani itu kibri blayo ika positive case ndrai kim sung tikna ika taka positive case ke jongki kitu kiba khamdon kham em hakaliang yo kokot kila let man pha test biang ya la di shalong bat nda kila dap ban test nda kila yo ika report ki long negative
pen i bakilong negatif yaki dai nakata kadaw kalong ka kawan gara jing pen artatien yang ki pat ba Ke Executive Committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council mentakasni kalayo ban kren chapang ki kam ki babun ki bayade bakajing trekam jong ka council. Habakran chikin nong tokot kubor batlat patai kubor u Chief Executive Member ka KHADC u bati to Starwell Khain ulai tho balada ki pat ba ki metre lang bat ka KHADC kumjuru bat ka dorbar himma milliam hakabaya de bat ka jingbut perking ikendon ka kot ka kya kum bandeng mask ka jing penjngai ladi iwe ni iwe bat ban pendon kan ki sanitizer ka council kamban si ban khangdam ya ka yodo beriu te bagi laburu ban minum syak yenu ban rum hapo yo lada kim deng ya kamas ti kumbali i bana kalian ki projects imeli kilale ya kabata te wala kataro na kalian ka council ngin sa pet kumno kaya kini adin belapan benar tu te lada kam trikam ngin mansi ban diput ya ki enforcement ki jungi tak tu kan ningun ayo kenapa penting kena bagi beri jungi kin buat di ya ki SUP kenapa nyadai kan ji sa pat ngan si ong lupa pat balada ki pa ayo kim ya trelang bat kini kecil ha kecungka ima bat kumju na kalian council lesi lada ja kanu kabang ngimban sifat kalapan poe sidu put bat kami kayo tina kalian kejungi ngimkwa manja kata nama nasuhu pakan manla kecing yaki pli kejungi U Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council ka Jilla u bati to Starwell Khain hne ka sngi ka jingkran chikilat patai khubor ulaong baki MDC ni ki constituency bapher ki di ban wanch khmat ban penslur ki pat nong shongshnong bakin IUT ka yadanu COVID-19 ba ulaong ru ba un pa jing thoru shaka DC bakan boy ka jaka IT ka ha district council khna baki MDC baki nong tre ka KHADC kin yo ban IUT ka yada COVID bat ka banta ka ba kongsan kawang ile keren kalong halor ka jinglong jingman jung ka situation hangi apo ka district ke jung kamdam apo Shillong aga jingide ba COVID-19 menin ngala attend ne apo ka meeting ka balafat du ministan aga bala kentu yangi kuki nomi kaman bangide ban mi syakmat ban pensyuri yaki ba bakin let nakabentaka vaccination tinggal rai ba nakalian tu ka council ngintho cha komle kren min meeting ba ngintho cha deputy commissioner bakin set up ya ka vaccination center ane po council nang baki MDC baki non trade ka council kin yo ya kalat bakin ai ya ka injection nakalian ka health department kabala konkret nakabentaka vaksin ba aga jo Kidukhat jong ka Rotary Club Shillong mentaka singi kala kentui ki pat ba nong shongshnong hapo ka Jilla bakin wan chakmat ban chimi katika COVID shield ban yada ya ka jingpang ba jing sapriang uniu knyang jingpang COVID-19 Haka program balapan long harut sorok hakmat jong ka youth hostel hapadang Raj Bhavan ba additional secretariat balapan long ka Rotary Club of Shillong u menteri ka kot ka kya ka Meghalaya u ba AL hek ulaya roy ka jing patai khobor jong ka ne ka kunhun baki pat ba ki ban wan chakmat ban chimi katika kum ka wai nikilat yada Ubahek ulaong baka jing shimti ka kamde kalat yada tang nela di shimet Henry kade kalat yada ya kiweru I appeal to all the people and like to also to make more publicity like what the Rotary Club of Shillong are doing. Give more publicity, you give any kind of publicity or any kind of publicity for the benefit of our people, of our citizens. So therefore once again I appeal to all the people, they should come forward, volunteer yourself like what the Rotary Club of Shillong has done, volunteer and make more people to come for the vaccination. Nakaliang ka President jong ka Rotary Club of Shillong ka Arun Thati Paul kalakentui ki pai banong shongshnong jong ka Jilla kamtam jong ka Shillong baki day ban chemi kan katika COVID shield bakin long ki balai ki jimpang COVID-19 bat ki ba yo e ka met ka bashat ka baklan As there is a resurgence of COVID-19, it is time that all citizens come out and get themselves vaccinated. It is an initiative from Rotary Club of Shillong to all citizens to come forward and inoculate themselves and ensure that the person next to us is safe and sound from this virus. Habay kran berkila patai kubor UCM ka KHADC ubati to Starwell Khain ulapan tip makadon ka jingpen kelai ka form hakabaya day ber ka Indian Christian Marriage Act kat praspa nyo puar hakabaya day ber ka ni ulay tu baka form certificate ya to shong kurim ka barim kam don jing to AA
Nakaliang ke isi ka bamenta kala rai bantau de ka komiti ka bakirpang bat kentub ya katu kani ki rio start an bat ki rio shampang jong ka an ki ban besar benya ya ka rukom ai certificate ya tho shong kurim la kalong na kanu ka balang ru 1872 ngilapan kelai ka naga kani ka certificate ka barim ka ba pi ikum kalong plin kemudian ia dan re menta ngila approve de isi daga way pat ka certificate ka bathamai maka ta kalong ke Indian Christian Marriage Act 1872 kabla da tho adopted by the United Hasidic Hill District 1954 Certificate of Marriage Act de but alo ka jong kani ka jinga dei ba kani ka issue ye di certificate ru na kalian ke isi ngila perkhat bahai kani menta pat ngila form itu ka komiti ka pekerbang kawan kentup iki kat tu kan ingut ki legal advisor ki jungi special secretary ki jungi ba ka akan no kerukom ban issue ya ki certificate haka arpulai tarik mentau benai ya yong arhajar arpuwe kawai naga kenhun seng balang kabala tip kum ka hinyo trap integrated territorial organization kalamish khmat ban penpau perthei ya ki jirsi jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council kabalap lengba ka jingbuat RTI jongki habaya kran bakilat patai kubor Shillong Press Club udon bog dakar president ka HITO leito baga Jaintia Hills Autonomous District Council kalamut ban IY ki riu shimet ki khardab ban lumi ki khajna ban nakaliang kani ka seng kala kentui ka district council bakan shimti hi ban pinya ya kani ka khardab lum khajna badon hapo Jaintia Hills District ti tenrai ya ka ban lap ya ka jingsha bat ka jing jersey ya ka jing bangsap hapo ka district council di hagini khendiap sngi ka executive committee hapo jing alam jong thombor siwat ku museum ulalum ya isi but kilarai ban IY no ya kini ki checkpoint sha kiriu shimet but kanongrim hi ke jing persya jongi ya district council ban IY ban khang persya ban IY ya kini ki checkpoint kalong kat ku jing lab jongi ba lajel ke jelai ke jing bangsap lengba kini ke jing IY no sha kiriu shimet but ladangi phai hagal yang kejing hiran pisah jong district council kalade kapor bak council kan deploy ya staff lajong ban penyai hidalade ya kini checkpoint khnang ba kala bante lakam ya kejing hiran pisah jong council Hadian kajing penbenana ka sarkar ki dorbar shnong bakin shim kia ya kajing IT ka COVID-19 ki balakot saupusan snem karata. Laban saki ya kajing shim kia ki dorbar shnong ki balapan bet man laki dong ki kentot ban bui ki jaka IT ka COVID-19. Haka arpulai tarik uyayong layo ban saki ling ba unong lum kubor baka jing shim ya katika ya da COVID jong ki pat nong shong shnong kalas dang ban kiu. Layo ru ban keren bat katuk ni ki nong train ka tanat jok ka kot ka kya ki balai thu ba ki pat ba ki las dang ban snow tho ya ka jing don kam jong kan katika bal ba ki lawan khmat ban ai hi klem ka jing pen bor jong no Actually, it's going very well since today we started. The population means people have response very well. Now, till now, we are getting 123 beneficiaries. So I hope it's going so well because we have already announced yesterday in the PA system. We have announced along with the Rangba Ashnong. We are dealing together with the Rangba Ashnong and all the headmen and all, along from all the areas. So I think we are doing very well, and as of now, there is no any bad response from the outside people, from the public, as compared to means in this Chalupara or Paltan Bazaar. Today we start with Paltan Bazaar and Chalupara, just starting area means. Today. I think we maximum both equal, 50-50 men, 50-50 women. Badaki tu ki kubor ngila posha bakut tak ada bengin di Shembiang kublai shibun.